Hello viewers, Hero you try, ngai ka brom ka jing hero you try mta step. Asngol akam saat fi ka benang. Di ngol akap snyu ru, pet nen nawan kap snyu. Akam sngo saat ka benang anut kap snyu. Tu piar mta ma step kampong. Tito ai ku lei fi sai simpat. Mentangan keren ya fi ka subject ka ba dan kamba bat haba fi ngap ya ni hadu dakot. Oblay unsa yok ban karkhui fi unsa yok ban panan kam ya fi bat fin salong pat dakaway pat karukom tika jingkran kabangan aip ta kalong what set shu ya oblay hai sendok jong fi what set shu ya oblay hai sendok jong fi lani hakiway pat kenting ngala banong how to baro syata fi set ya oblay hai sendok jong fi iya bang akeli ung tangam ong ba oblay pila ban set you blay andrei ublay tray na mar ki jing perkhat jong fi perkhat bakla fi set ya ki kamba jong blay ma phi hi bala ban khang ma phi bakhang ya ki jing kurkhu ki jong blay ublay kurkhu ba ki briu baro la don lupa ki jing kurkhu andrei ma phi dal di phi set ya kita ki jing kurkhu jong blay ta ngin ya pet kapas dang me pat tang ini let nak tin jong blay ngong fi ini let nak tin jong blay namar ba bun ki bri mentam tang ni jela juni ikam bagi di kristan rai kimyo jing kerku no fi im ba yaka jing sungsi fi im ka kerdu fi im egi ba fidu jing kerku blay ka daw ko long ba nilai le baro ni hikai ndai tang kata Jadi tang mafi ni hikai patang ba ngin set ya oblay hai di sendok jangi bangi sutu ndrei oblay ulang bakrang nong fi ngimla ban set you adang i set pidu i mafi jing kerku to nya pet nagi kam ki apostol lanong banyo khat basau pradu sanpulai pet wong ni ti uta ubakhli tam e ju shongken ha ki yeng balathau da kikti kumba ong unong ya thulpa ka beneng ka long ka khat jonga bat ka khandau ka jingyu ki kchat jonga ka yeng ka bakum no ti fite yanga ong utrai lani ka bakum no ka jaka shong that jonga hato ka khti jonga kam shimla thau yakini ki ei baro phi ki ba e randang bat phi ki ba khlam ot share ha ka do nut bat ha ki score khlam da put fi yale persha ya umen sim bakhoi kum bagi kpa jang fi kilaya le kum ta firu file yano na kinoi thulpa bagi kpa jang fi kim shim la pen stamban bat kilaya penyap no ya kita ki bla pen i lepas pang ga jingwan jang tau bahak ya ko ba phi menta phi la long kinong di bat kinong penyap ba phi hi ki bala padiam ya ka hukum kum bala bu ya ki de ki angel bat ki bam shim la sumar ya ka Histu oblay uak hang no fi thao jaka shong jong awang pen ktin jong blay gai thu ba oblay ulang uman siam bat kita gi ba ya shakri oblay kin ya shakri u how man siam bat ka jing sha oblay uda yet ya kita gi ba shakri ya u how man siam ka jing sha ka sendok ka baning kong ka ba fite ani thu fi ka sendok ka baning kong ka ba fite ngamman si ban keren meng ni kedai ki niam gi rukom jong fi pai uang ngam shong ha kita kieng ki bala thau da khti rong ten bitep kieng mani gi ba fitai ngap keren ni da ka jing i para bangai lada fi kwa ya ka jing kar khu bo blem trai si sa piran kam man yo snow ki jing sa piran kam man pan ko ngu no jing sa rong fi kani hang ni hari jela jong ni ong fi kaban neng kong du ka sendok kabang i set yo blay ganong fi kidai ling ba ki niam ki rukam jong ni pi ki bon ba ganong fi bon gi yang mani bon ki ai entry balai ka suicide ka rang bon ka jing panyap ld rang bon ang ne jela jong ni ka jing le ben le kho ba chi bon ba ki ai bam sok tanat ni namar balai
ngiset ya ublay pa ni kia thu kia penyap no inong thu par ki jiu ki di badan ya ka hukum ak to por thang ni la kran da Stephen un sa shal thamma warta ni kani ka de kam apostol nong banyo ka de bu Stephen sa shal tin thamma balai marabu Stephen uwan man kran ya ka jing sisa itu ki priu ki badan hi ka Bible nong fi ipuli ya ka Bible ndore ki penlong an ki penlong niam nong fi bat ki mi i ya uji sukres basisa para banget lada fi bo yaldi haka ken hun niam jong no bat manta ki ai ki kun hun niam nong fi don way ang ngade na Pentecostal ngade to fellowship ngade to charismatic ngade Seventh-day Adventist tangkan niam jonga badai ngade no Presbyterian ngamla banyak palat lagi jingle kaniam kaniam jongim jule umta ngade balang Katolik tangka niam jongi kapala thong do Jesus Christ wang ngam syong te ki yang mani ngam ri wan way bri wat bom julet je sang manum no ubadap do men sim bakho anong fi ada usyakri hagi yang bri ulet sejing teru syakri ba do men sim anong fi tang jupo yu kjat men sim syayim hani ubut bet ya ka Bible tu yo jing kerku bat feeling go kom no ti bam ju i let je sang manum nom dan ha balang jong no anong fi cũng nó đầy thì brio bầm judan ha balang jong no duai brio yo khya yo shibun ki jing karkhu adong ni fi ngabang bangim dei ban let ki yang mani ngabang ga ta ndre ngan ong ni fi ngabang bangim dan kambon bakan dan ka building bangini mani ngabang tanre ngi penlong ngi set yo blay ngi ai tu sau kon ro jong ni te hai tu theology jangi pi ngel police seminary ngan ong fi lagi jong seminary bat ni sedang ban batai yo blade itu jing so thu seminary jangi ong fi dai tu ai ka bale tenang daki niam kirkom daki jong ki balang ni limit ngong yo blade pi kum no blade ni otrai balai haba pi duai pi ong ramar pet ngani thu para banget ngani thu ni daka jing shai mo daka jing ba kibun ba kibri ba phone nga yung ngasong tolat song swai jing nom sim ki identify al diaong fi bat kiniam ki rukam jong ki tengah jing kali kalong balai pi phone nga ngam dan na ngam identify bat kanu ka kaniamong fi mta hari hamata pat kibun ki ba phone nga ngam pat sarong el dia ngan ong ne fi ki phone si sate lagi kenhun paper anong ki phun balai baki niam kirkom ki ma ban penem ki ong ni fing mla em rei bangi sakri do men sim bakhut pet piale persya yo men sim bakhut anong fi teng idan ki bayu thu ngar yang ba hana ki la khang persya am ta ban pha duai dam dei na ki niam jong ki la wa mlong se ban ye duai para banget balai melong se banyu duai par mangat kita gi bayak do men sim bakhut ubri upang sitam mentam long se hoi kadai bengin tenju do men sim ngim sho ban pha duai ngi di ban tenju do men sim pandayet khama khmi iso ke re ha pi i ba ubri na ka bri jong blai lapanan kam do blai do men sim bakhut balai phi khang persya hana bahaniam jungi imla le ta tang nya puli na gospel Markus markani ka dika senduk ka baning kong ka bahap pimpin parah ni ki jingmut perkhat jong fi Markus kan nong banyo khat ba pra hadu khandai na bahaba pi eno ya ka hukum ublai pi bat scam ya ka rukom pateng la pateng ki brio kum ki jing sat ki lutab ki khuri bat ya bun ki ai ru ki wai pat kum ki ni phile ula ang ru aki pi kentat la biang kan ya ka hukum ublai ba penyo sumar ya ka rukom pateng la pateng jong fi ingin ale pateng kum ni dagi spak senam balai ingin le palat pi juskur suwan hang ni gospel Markus ong pi kentat no ya hukum jong blai balai mentanda keren syapang ka jing duai telit ma
mengi im juduai talit kumta im judan kum kata kadang fi da ka jing ai jong blai kadang fi ka jing duai talit pol ko na bible wong kata eu blai nuksang ai ta re namar bah balang jong fi tre ban duai talit msha ban duai talit la ki beriur ki yo set no ki khang no ki nani tang bam mani haka sngi satjan kata la ni wano siya kayo mani yung ibang imani ba si satjan ni haka sabat lada pi mani haka ni ngilimet tayo blay mano pol ong no ong wat ay ba pin banyo fi da kano ka sngi ba fi mani pila man mani ha no sngi aba fi dan yung man siyem pi limit si yung man siyem tang haka sngi satjan kim kita kan yung ki Iniam kir komba ngim tre ni kentat no Yesus Kristus ong pi kentat aku hukum ublay ka banan hak tinjong blay pi honra iki hukum patang la patang kasyong api para banget kasyong api kindan ki ba sharai ni video kindan ki ba comment sa ingat ngam la lai ai kam syong kamun la lut jong fi tamang kali fi la da pi mani ki beri ki hukum jong beri pi yo la lut yo dong fi ke iki so pi la sai dong fi ke iki so ki ba kenjam sim ka nungot fi la ai wan lam da kini am kir kam jong fi sha Jesus Christ iki bala la jat na dong fi kan ngot fi la fi pen kesan dong fi pa ublay ada ngi limit tak ada la ngi bu la ngi mia dong men siam abang sedang mania tak ada ngin sabut iki jing hikai jing ki beri so para banget iet ya fi tak ada ko man keren jing siapa Galatia kalau nong kabasan khat ba arabsan kong ni kong ladangi im da umen sim to ai bangin ya ru da umen sim wan ai te bangin long ki basarong thala da ka ba penskun parlok hi da ka ba bisni parlok hi fi ngimla ban i bo tiu we kiu ni bisni parlok ni ngimla ban i tiu we kiu re ha ka jing shakri ka ba shang di ban kan tir ye ibai ngim dei ban ya khang an fi la da way ulet ban ya lap ya ka gospel ngim dei ban khang ban ai city u me ma dei way ban ya lap are la da tu briu udan ya ka bo jong ban sim khut ban shlur kan ya umlat la da umpat dap ki jing pas na umpat dap kita ki balai niat te kan don yo ki briu ai la u pa u udan sha ka jing ai ban ya lap uya shadow man sim ya lap yo Jesus Christ pa balai ni te da kan yam para baling ni te banyalet jing sang stu ngono fi lani ngi sang ye WhatsApp group ngono fi teng ngim sha ban send ki video jong no like no na ki balang jong ki kumno kin guru no kumno kin san kan ai tu ifi nga sna ka WhatsApp group ngidan ka group pan long sanran họ cái này cái YouTube trong mà send to rồi cái thu fi WhatsApp group trong cái video trong pastor bantai cái share share hi video trong pastor bantai pastor ông ni mà pastor PR ding do lúc mà share bật giveaway lúc mà share tangam itu ki kan ông fi ông ki let man snap ki let balai ni khang ki sakri dau men sim trong blai pin snap tanya ngan la ikai kan no mga idan lagi jong jing ai sengap i pastor syuting live ngam juk im ju khang man no fi nang share ki video nang sengap ki jong i sengap i tu ki bahikai sa dong sim dong blai sengap ki wi hot ngi dei bandak mi thu bar akpor dong sim khut ba yo idan ki jing yalam bakla kom ki tu ki jing yalam na China kom ki tu tengam ong ba fin sengap Noi la fi ngap ki balai kai dong men sim jong blai bai kai si sana men sim jong blai ngin yak hang balai ngi delete hai tu group jong hai tu WhatsApp group hai Facebook group tang ngi limit hai niam hai balang la jong kum no kan pinsan blai fi miar no men sim da ate ong fi ngap tang na pin yo kat no nga blai ai kat tu revelation rate ngap na bon ngi pastor iba yu men sim pila man kila ban comment gitu ibadan hari WhatsApp group yang ini di video hatu ngaju khang persya fi ni pensilor man
hilat sih tang mengasih banla duai sat kat ni beri om tang kata ni pensan ni giwai tu kan dai tang gitu gi badan ha WhatsApp grup masih ong no fit pi phone ni ngam mi osim phone no giwai gitu badan ha grup itu gidan mun sim khut penduai ni kata ki san lang ti balai ni limit ti hai ni niam jong mi no ase na jinglong niam wasat fi pet la da fidan gajik ka bakan jado Fimiat du mensim ni finum tre pan padiang ni bakan jam mensim pan ningkong korin ka ar ka baningkong korin ar khat saw khan hadu khan riu ang nri ubriu bakan jado padiang ni kita ki ru ki jong mensim ublai namar kilong ka jingbiet ha u bat umla hi banya thu ki nabada ka kanjam mensim ba bishar ki nri to bakan jam mensim bishar ki ai baro nri ya u dan dan babishar pai ngan ong fi tang ang tu gi video sun i bang i be so jam ni kran thli ngan ong fi idan makran dan gi bakaling to jingduai u kata nim ji osngo namar belai kim ji osngo kim pette tin jong belai kim pette yo gospel markas ko ong ka ba ong no pi ki sutanat man ngap ikiniam ki kham dari research di ka bible kham dapat ka bible ko ong no gospel markas nang khat riu ko ong no khat nyo ko kini gidak kin but ya kita ibanget kin be no ya ki su kin keren da ki thlit bathamai abang ikran di thlit ikran jo blai tu sultan sngop tho kulumar rei ki ong no kajing duai yu kata ki long man hang tu por jong jisu respect ka pama pikiran ben yung munsim khot nang fi yo jisu kres ha bo be yo munsim paman ki ong bau jisu kres ube ksut da ubel sebul pa yo bafi kum keren persya yo munsim khot pol wang wat khang ni jing duai thli forbid not to speak in tongues kalet puli siti sinang koren ka bani kong nang koren nang bakhat sa wang forbid not to speak in tongues wat khang wang adamon bo baro fini keren ni thli ndai na duai namat bakim tep kim puli bible ki ong quran bi quran ka khatin yu kata kabaar kasendok ka bafisat yu blai kadai ki jing perkhat jong fi kadai ki jing permut perkhat jong fi pilimet yu blai bu tre pipet yaldi whatsapp yaldi har sendok da ki jing perkhat jong fi ong pi keran du jing kerman pi kumno blai bu tre kum yanga kumno ngawam dan dor dan dar ngawam dan pilimet sedang menlemet ngam dan karenyang renjat ngam dan kajing puli putih tu la ada puli la ada puli ki kerdan ki bahe tu la ada puli lot ya kita ki teologi systematic theology tate la ada puli la ada pas nang tanah kerdan tang mau balak banyalap ngat ngam dan sap hi banyalap pi sedang ban bu yo blai hai tu box fi sedang ban penlong bo blai u operate tang ni tu theology nei tu jing start beriu nei tu jing nang jing keran nga te bom nang ban keran pait ni puli isaya kelnong ka basan pusan khat ka bapra do khandai kong namar ki jingmot jonga kimlong kum ki jingmot jongphi lemni ki lenti jongphi kum ki lenti jonga ong utrai namar kat kiba ki benang kilong ki bakham jrong banya ka khandau kum ta ki lenti jonga ki kham jrong banya ki lenti jongphi bat ki jingmot jonga banya ki jingmot jongphi wat limit ya ki jingmot jing pat khat jongphi yo blai wat bu a box unum tre blai ban tre fi finum yo ai jing kerkum sim na pi limit rai la pi su to i principles jong ka bible finum limit da jing la fi tang la da fi tre da jing la fi nu jorman fi ani khamla ngai thi ani khamla ngai ni dai kendu suwe bakham bet ban karan pan ani sngopo ni ngam la pi ban karan kat dai fi limit ngan fi compete ibu competition sange no ban perkhat da jing perkhat berion ong fi ya da men sim ong fi blue men sim so penyar ong fi finum compete pi we finum pet ya ka bagi le ki we fin le ka bau blay wa pha ban le fi no men sim ko
Namar balai pet ka ketinjong blai kum ba repeat ne ang re ubri ubakan jado pediang ni kita ki eru ki jong mensim ublai namar ki long ka jing bit ha fi tentang da ubri jong blai ukuran uang kalong ka pala akratang jong suka sengin le kata ngingat ubakan jado buat beri ubakan jado kum no di ti beri keren kum no ti beri ti lingkat iti bamnang man keren English ba Harbai pi perkat ak mun jadok no di tie. Anu badan bukan zaman simpan orang fi umdan ka jing dang jing start. Pat yo Petrus orang fi. Petrus dei tong nam tong dok ha. Dei nam dei. Kibri fi ong ko iti Petrus bam nang man start ikiran ki ai bakra ko ikhtiar. Ndai hidan yo Yesus Kristus. Pidan em yo mensim jong blai utrai ulong mensim. Apa fidan yo mensim jong blai on fidan yo Yesus Kristus dok no yang fi. Finum limit finum khang tala de ki jing perkat finum perkat syuk ki jing perkat ki barem finum perkat ki jing perkat barem pat ki ong kum no ar korin lenong basan khat nyo kum ta lada u ai ru udan ha ukres ulong ujing thau bathamai ki ai ru ki barem ki ladu no akami ki ai baro ki laja long ki bathamai lada pi pimdan yo men sim ko pimdan yo Yesus Kristus ngong fi fin sedang man perkhat ba dik jing perkhat rem yang fi fin limit ya ka ga bo blem ngam ngati ngam tre fi para banget ban limit ngati ngam tre ban limit tang ini YouTube mga preach fi ba man ong da ka jing ai jong blade al kham slam sa pan mi sa ka English ru ho ngam dei u tau parang mo ngam dei to parang ngam dei to Englishman ngam danang ba ban keren stylish ka English ru rengan ong fi do man si ma khu ngam fi ngan sa shna ka video Namun sim khut ngam limit ya ka bor jong blai bawat ki parang lu kin sangam mata empat dan por te para mengat nak ban reach out sa gani kasi jentia jengi bun ki beri benang sakut ikiniam ki sakut ikirkom jang ki kina sakut agi jing perkhat dengan kwa ban reach out manyarap sa ni to dalap ha blai tak por nginum limit yu blai ngam ong ba ngam dan gaji ikan parang na ka katakan bau parang kham sta ngata ngam perkhat film ta kata dei jing perkhat bi Berfidan hau Kristus Yesus pinyalap syanu mensim khut de ujuk mon fi tu eka e bong am wat limit ya bor jong blai ban tapi sedang ban limit se ku meno fi kop yo Yesus Kristus ban mentanda da hikai pi syaka jing pen baptis ka basisha ka jing kala ka bomut basisha jing pen baptis pi kham fi keren ben pi ong ba mdai ka jing pen baptis la dap sisin mensuang am teriak syuk ban le tepat kan ai ketinjong blai kan pi khang de ketinjong blai ngan le ko no fi limit de fi tiang te ban come out fi dan ka spirit of fear nang fi fear pi tiang ki briu pi tiang ki niam pi tiang ya ledi tu balak kala ka bomot ru ni ngandal pen baptis yo ngahap nang sangap kita jing perkhat lagi jing perkhat rem nang fi rei le bet se ka e nang fi pat tong ini pan kong kum no ar korin kalnong basan khatnyo kum tati lada u ai ru udan ha ukres ulang ujing thaw thamai ki ai ru ki barem ki ladu no akhmi ki ai baro ki la jalong ki bathamai Galatia lai arpunyo ko kum no menno pi dan ha ukres menno para banget sangap namar pi baro pilong ki khun jong blai daka jingat ha ukres Yesu pi hadin ba fi kala ka bomot fi e no ki pop fi pai shau Yesus Kristus hang ta fi filong ki khun blai da ka jingat Yesus Kristus nang tabut sakai na bakat ki bana pi ki balapen baptis ha u Kristus sangap na bakat ma pi ki balapen baptis ha u Kristus pila kop ken ya u Kristus bun ki ong baka jing pen baptis dan kam namar bai bala hikai kum tan repeat ketinjong blai ko omno namar kat ki bana pi ki balapen baptis ha u Kristus pi kop ken ya u Kristus tong ini pet kita kini continue puan. Orang kita ki banget gilang khun jong blai lang tau pen buat ba kat kita ki balapen baptis sau Kristus bikop kan. Kajingat kalam kajing pen ko ngo. Kamantoy. Baik uji Kristus hukum kumno haba hadin ba fil angat. Wang kumno. Markus Gospel Markus nang bakat riu tu khat bakat san khat riu baik wang kumno. Ula angru aki tolet syaka pertai baro bat to yalap yaga gospel. Haki ben riu baro Tiu tahu banget bat yo pen baptis an pen im
utau banget bat an pen baptis pen em han raya utau banget an pen ram lai ya utau para banget puli no aktin jong blaze kai ga banget ya gospel kai ga jingmot get gospel ni stu bakla nget ya gospel langet la biang langet ha jing syayap jong Jesus Christ bau mi pan nagi bayap tangkata la biang kampen ko ngu kam kala ka bomot Jesus Christ ong no ka gospel markas nang ban kong that bakhat nang kong ko ong ko ka gospel ka jong Jesus Christ khun ublay kapasdang ka gospel ka jong Jesus Christ khun ublay ka khat ka pakhat san no Jesus Christ ong tu fin kala ka bamut bat nget ya ka gospel fi ka jing nget ya gospel ka wan ka jing kala ka bamut ka wan bat ka sei ki so jong men sim sei ya ki so jong men sim no fi jela da pia do men sim no fi finom pen so bhai ka do finom lumet ya ka ai ka bau men sim jong blay bang fi ublay un kor khui feeling ba ka tien jong blay men sim jong blay la pha fi man kor khu ling ba ka tien jong blay la da fi ko ngo ka principles jong blay fi ko ngo tien jong blay but fi mi no na ki fi set chu yu blay ha ki sendok jong fi ba pero no fi ini ki artli ki sendok no fi ki ba fi set wat ai ba ka jing bam nget fi set da ka sendok jong ka jing bam nget anong fi wat ai ban set fi de sendok niam wat ai ban set fi de ka sendok jong brio anong fi mi no blame skor khu fi anong fi ku blay shibon like share but subscribe dengan ini video but hit itu notification button anong fi da ka buram ka jing yero try